Ha ka janmiet sngi Palei ka 1 tarik Rymphang, ka Seng Samla Shnong Tinghor ka la pynlong ïa ka concert na ka bynta ban pynmih pisa ïa ka Seng Samla. Ha katei ka janmiet ki paidbah na katei ka thaiñ ki la ïatuid sha katei ka concert kaba la pynlong ha ka madan jong katei ka shnong. Ha katei ka janmiet ka kynhun rwai jong ka Kids Tarari na Nongstoiñ kiba la shah khot sngewbha ki la pynlung bad pynum mynsiem ïa ki paidbah nongpeit da ki jingrwai jong ki. Nalor kata u DJ Wanshan bad ki artist na katei ka shnong ki la pynshongshit ïa katei ka janmiet. Ha katei ka concert la ïadon lang da u R.G. Momin, MLA ka Rambrai Jyrngam, uba la shah khot kum u kongsan, u Bah Robert June Kharjahrin Kyrtong, MP ka RDA na ka Shillong Parliamentary Constituency, bad u samla Elion Dkhar kum ki symbud kongsan. And all alone, I remember, I remember, you've always been faithful to me. I remember, I remember, even when my own eyes could not see, you were there, always there. Kumba ong u Myllung Sasuthan, ba baroh ki briew ba stad, mano ba lah ban len, la khlem da plie ka lad, kumno ki leit ban kren. Kane ka dei kata ka jingplie ki jong phi ka Seng Samla ïa kitu ki sap kiba bun. Lada ym don ma phi kitu ki sap kin shu sep ei noh tang ha ïing ha sem. Ka jingai jong phi ïa kane ka platform ka la sei ïa kitu ki sap. Bad lyngba ka jingdon jong ki social media nga ngeit skhem ba ïa kitu ka sap na shnong ki jong phi, ïa kitu ki sap na ka dong sepngi jong ka ri Khasi ka jong ngi, ngin lah ban pyni ha ka pyrthei hi baroh kawei. Nang ïatrei shitom, nang ïa minot, ha kawei ka sngi phin sa long ka atiar ba kaban pynkiew ïa ki sap ki phong jong ki samla ki jong ngi ha baroh ki liang. Nga sngewbha kyntu ïa phi ba ha kane ka thba ba ngi ïaleh pyrshah ïa ka jingdih buaid jong ka kiad ba u drok, sngewbha kem ïa kine ki samla, ai ïa ki ïa ka platform, pyni ïa ki ba ka sap kaba ma ki ki don ka kham khraw ban ïa itu ki kam sngewbha bym poi sha sha. Lada ma nga bad ma phi, lada ki seng samla ha ki shnong jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ngim shim jingkitkhlieh ban kem ïa ki naduh dang rit, lada ka jingsniew ka lap shuwa ïa ki, ka jingtim kan dei ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Sngewbha nang ïa pynlong kum kine ki jait program. Namar balei lyngba jong kine ki jait program nga ngeit skhem ba ngin ïoh ïa ki samla ki jong ngi kiba lah ban tei bad kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Khyndiat eh ki jingsneng ki jingkyntu na ka liang jong nga ha kane ka por ka mynta ïa ngi lang baroh kum ka jaitbynriew bad kum ki samla ka long ba kane ka dei ka por kaba ha ka jingbakla ka jong ngi ha kiba bun ki khep ngi shim ba ki nongkawang kti, ki nongbeiñ briew bad ki nongpynthoh bria ïa ki briew ki dei ki hero ki jong ngi. Ngi lap ha ki social media mynta para ri ba imat kata ka jingthew tara ïa ka jingïeit ri ka dei ba phi pyndonkam kumno ïa ki ktien ban ïabeiñ ïa ki riewrangbah ha baroh ki liang. Para ri ba ïeit, nga shait ong ba kham kor ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh ban ïa ki briew kiba nang tang ban kawang kti. Lada hapoh jong ka seng samla shnong, lada hapoh jong ki shnong ki thaw, lada hapoh jong ka ri bad ka jaitbynriew ka ïeit ka hima ka jong ngi, la bun sa tang ki nongkawang kti, la duna ki nongkitkhlieh shaei ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ki samla, haba phi trei ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, kynmaw barabor ïa kawei ka jingong ba ki volunteer ki long kiba kongsan, ym namar ba ngi siew dor ïa ki, hynrei namar ba ym don ka dor kaba lah ban siew ïa ki. Seng samla shnong Tinghor, nang ïatrei nangne shakhmat, nang ïatrei shitrhem. Ngan duwai U Blei Trai Kynrad un don ryngkat lang bad phi, ba phi nang lah ban sei ïa kine ki jait platform ki ban kyntiew ïa ki sap ki phong jong ngi. I will lift my eyes, even in the pain. Above all the lies, I know you can make a way. I have seen giants fall. I have seen mountains move. I have seen waters part. I remember. thing of God is like a treasure hidden in a field that a man go and find it. Kane ka ktien jong U Blei u ong ba jingkyrkhu jong U Blei ka long kum ka spah ba la buhrieh ha ka lyngkhat, u briew u kum lap ryngkat ïa ka, ong ka. That means, mynta jingkyrkhu jong U Blei kumne la buhrieh hangno hangno jaka. Tang mynshuwa da khlem don ka pynhap noh mana. Mynta da ngi la dep U Blei jong ngi la dep ai talent ïa ngi. Ïa lade ngi hap wad mynta. Kane jingkyrkhu jong phi lah ban dei IAS officer, doctor, engineer, hangno hangno. Tang ba phi hap wad lajong. Hangno hangno don jingkyrkhu jong U Blei, ngi don, ngi hap wad kane. Tang ba kam dei shu kum mynshuwa, lada phi khlem don ja, khlem don um, khlem don aïu, U Blei kyrkhu shisha. Mynta to la don ruh ka jingkyrkhu ïa ngi, tang ba ngi hap wad lajong. Hangno hangno phi lah ban dei IAS officer, mynta singer. Phi lah ban dei singer jong ka state, phi lah ban dei singer jong ka national level, international level, jingkyrkhu don. Tang ba phi hap wad lajong, ong kumta. For the kingdom of God, blessing of God is within you. Jingkyrkhu jong U Blei ka long hapoh jong phi. Phi hap wad. La don lypa jingkyrkhu, tang ba ngi hap sacrifice lajong. Hangno hangno la don, ong kumta.